Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ha kawai ni ki jingjia accident gabala jia minta kasngi ka arpu nyau tarik ubnai kelalingkot arajar arpulai ha ka bakawai ka trok ka badan new registration number ML not sun S sao kendai line kala tenra ya kawai ka scooter ka badan new registration number ML not sun B sun iwai sun ka basyong daki arngut ki breu bar hadin batenra ya kani ka scooter kani ka trok kala pet krat na kani ka jaka bala yo bat pat daki pulet hakathan umtro kat kum ki long khubor bala yo lum la ong bagani ke jingjia kala jia ha ka por shibaje ai ha ka surok bypass jong ko sning hagani ke jingjia accident na kaliang jong nongnya ya ka scooter lo mensau jor kat ba ubasyong hadin pat usu mensau malumala ha ka bala penkit no marmar syaki jaka ajing sumar na kaliang jong ki pulet kidang pelong ya ka jing tokit baru la pengat yo nongnya jong ka trok hapo ka an mukot duma Narum na nila aja? Tambay. Nakakmat